Kasngi kabasispa iwe. Ha kekerteng ukpa wakun mensi makut amen. Kutra Jisu pensile engi da mensi makut jongme kasiti siki Roman. Kalenong kebahnyo. Hatu pimtip ko para banget. Namar ngakren hakitu kibatip yakaan. Bakaan ketik ya obriu tangkat ba udang im. Kum kanuksa ya kekentai kebala syong kurim. Latik dakaan hala utenga kat ba udang im. Hendrai lada utenga jungka ulap yap no. Kalalat nakaan kabaya day bat utenga. Haba kumta on kot yaka kabaklim lada kaya syong bat uway pat ubriu kat badang im utenga jungka. Hendrai lada utenga jungka ulap yap no. Kalalat nakata kaan lada kaya syong bat uway pat ubriu kamlong kabaklim. Hakajuk kalkom kupara bangay. Pilayap yakaan dakamet ukris. Kenang bapindup long kijong uway pat. Kijong uta ubala penmipat. Ubala mipat na kejingyap. Bangin dup seiso na kebenta ublay. Kat bang idang im hakadok kijingko abrai jungi bapop jungi. Na kadaw jungkaan kitray haki khot met jungi. Bat ngilay seiso na kebenta kejingyap. Henry mentang ngilalat nakaan. Ngilayap du ya kata kabatik merau yang ngi. Bangin yok syakri ha kajing im batmai jong mensim. Om hapo kurkom le barim jong kaan balatho. Tingin ya ong kumno bakaan kalong pop. Duhai. Tang balada om day dekaan ngan om dalala tip ya kapop. Ngan om dalah tip kamut ayuban kwa thala lada kaan kam simong men om kwa thala. Henry kapop bakayo dong nakata ka hukum. Kalakan roy hanga kijat cingkwa thala harukom. Klem dadon kaan kapop kasayap. Mensua ngalaim klem kaan. Mariawan kaan kapop kalaki im bat ngalayap. Katahi ka hukum kabaladei ban penyo jing im kalalong ka jingyap yanga. Namar kapop bakayo dong naka hukum kala syukur yanga. Berkata ka hukum kala penyap yanga. Penban kaan kalong kabakut. Bat ka hukum kalong ru kabakut. Kabahok bat kababha. Ti kata kababha kala kelalong jingyap yanga. Dalay ru'em. Day kapop kabala penyap yanga. Bat kumta kala penpau syai kedar. Ialah ka jinglong. Kalau pendon kami ke kebabaha ban peniap yang berkumta ada kata ke hukum kapop kalau nang kelapop palat syuk-syuk. Ngitip bakaan kalong kabakenja mensim. Henry ngalong bakenja dok baladi merau kapop. Ngam sempang ya kata ke bangale. Naba ngamle ya kata ke bangakwa. Henry penban ya kata ke bangaisi. Tira dangale ya kata ke bangamkwa ngamenjur. Bakaan kalong kababha. Kumta omday mga ubali eka Henry kapop kabasyong sa hanga. Naba ngatip bahanga kata kamut hakado junga omdon ay kababha. Kajingkwa banle bha kadon ken Henry omdon kabor. Namar ya kata kababha kabangamon ngamle Henry ya kabasniu kabangamon ya kata ken ngale. Tila dangale ya kata kabangamon om desu mga ubali ya kata Henry kapop kabasyong hanga. Kumta ngasyam baka junlong kumni. Bakat haba ngamon banle bha kabasniu kalaap merong hajan. Naduk poksa ke junlong briu jonga ngasngutenat ya kaan ublay. Henry ngasyam bahaki dikot met jonga kawai pat kaan kabaile thma ya kaan jong ka jingmut jonga bat kabate merau yang kaan jong kapop. Kabasyong hakidikot met jonga. Katno ngalong ubriu balanot. Manu ban pelat yang nakani kamet balatim banyap. Tang ublay lengba Jisu Kris utrai jongi. Kajing aingu ya ublay. Kumta ngasyakriya kaan ublay da kajingmut jonga. Henry da kadok jonga pat ngasyakri ya kaan jong kapop. Kaktiin jong utrai. Ngis ngongu ya ublay. Hakal nong kabahnyo
Paulus beteng ningkong dah ka penyeseriam. Utu badan hapok ka ubrio badang im ka bumut syate ka an. Henry ubrio balayap ulalat na nakaan. Hakaju ka rukom lada mangi ngilayap ya ka jingko abra jung ka do ka bumut ngilalat na kata ka jingte jung ka an bat menta ngideben im na ka benta jong uta uweipat ubalami pat na ka benta jengi kata ka bumut na ka benta Jesus Christ. Ka jingong ba hai ngi syate merau. Ladang ngi syate merau ka pop Henry ka baptisma ngilayap ka bumut menta namar bang ngilayap ha ka baptisma ngilalat na ka pop na kata ka aing barim, na kata ka baan ka bayalam sa kapop, bat menta, ngideben im, ha ka an ka batamay. Ha ka an jong Jesus Christ, ubalay mipat, na ka benta jong ap jong piway. Ha ka lunong ka bahanyong niyo iya ka jingkiran jong Paulus sapang ka jinglong brio. Paulus hang ni uklam kuno ya ka an ba kalong ka basniw. Lani uklam ong ba ka aday na ka an kalong ka ka ba kabawan ra ka jingyap. Henry ong ka di ka pop kan kabawan ra ka jingyap. Wong kumni dukhat bakat ar ong ba kaan kalong ka bakut ka hukum ru kalong ka bakut ka bahok ber ka babha. Kaan kalong ka bakut kaan kalong ka babha. Kaan kala ban ai ngi ka jingsat ka jingchampang ya ka sandur ka jong ublay. Ti hatu kata ka babha ka kala ka basniu em. Henry ka pop dai ka pendan kam ya kanikaan bante merau yang ngi. Bante merau ingi iway pa iway. Kapop pada kayo odong na kanikaan. Kadi kapop ke bawan rae ke jingyap. Om day kaan. Kapop ke bawan rae ke jingyap. Da ke bapendon kam ya kaan. Ya kaan ke balaay. Ban long kata kanang betul nanti yang iway pa iway. Ban tip ya ublay. Kani kapop pada kapendon kam ya kanikaan. Ban yalam yang ilani bante merau yang iway pa iway ha kapop. Kaan ke klemon ra ya kapop ha ka ju ka poru kaan ke klemola ban wan ra ya ka jingman hok ya ka jingman hok syu la rangi puli syu sekhmat ngin yo i ha ka jingkren jung Paulus khamtam ki khot ki bakhat ar teter hadu ki bakut ka du khot ki ba ar pulai nyu i bo Paulus ong ba hapo ka jinglong jonga ngas ngutenat pelat ya ka an jung blai Henry hapo jonga hi ngasem badon sakawai pada ka an jung kapop ka batik merau nga ka penlong nga bangan ko ngu ya ka jingkwa jung ka do junga ha ka jingmut jing perkhat junga ngatip ya ka an jung ublei ngasungu tenat ya ka an jung ublei ngakwa ban le ya ka an jung ublei henry don ka wei pada ka an jung ka pop ka batik merau nga ka penlong nga bangan le persya ya kata ka bangan sungu tenat ka penlong nga bangan le persya ya kata ka ai ka babha ka don hapo junga kaban penlong yang ban pelek persya kata ka ai ka jing pasiau ka babha ka bangas nguthu da ka jingmut junga ngatip tang ba ban le persya ban ko ngu ya kata ka an dari ban ko ngu ya kata ka mon ka babha ngamla ya kani ka bentang i ong ka ai ha tin phareng ki ong ka concupiscence lene kata ka jinglong jungi iwei pe wei ka kaan jung ka pop ka basinsyar ka nut jung wei pa wei le ka wei pa wei ka briu ka belaha ka wei pa ka briu ka basya te merau ka ba kalong ka papau ha ka ba ok tin phareng ha ka tendency la ne ha kata ka jingkwa jungi bangin le ka pop ha ka jingkwa jungi bangin le ka basniu baro ngitip ya ka babha baro nangiru ngikwa ban le ka babha but amdan na weiru brio bakwa ban penjat khnang la ne ban pen kulmar khnang ela ka jong ka jing em henry hakanur kanu karukom da usha lada mangi iwei pe wei ngidang sya sensyar hakanika an jong ka pop ngin sa du ka bor benile persya e kanika jing kwa but hakata karukom ngin sale syu ya ka ai ka ba ka do jungi ka kwa om ya ka ba ka jingbut jungi ka kwa hangni Paulus uong ladanga ngale ya kata ka ai ka bangam kwa ka basniu ngatip ka basniu tang bang mga pada daladi ngale ya kata ka bangam kwa kamut ngakubur bekaan jung blai kalong ka babha ngakubur bekaan kalong ubha ka bamut bekaan jung blai ka dai ban kedolenti yangi ban pen yangi kanu ka basniu kanu ka babha henry ka an jung ka pop pada ka basensyar hakipo sa jung ka jing em jungi iwei pada ka peno yangi kapentron ya kabor jungi ban ong ya kata ka basniu ban ong hoot ya kata ka babha ha ka bamut bangam tre ngamla ban le ya kata ka babha henry ngale ban ya kata ka basniu ka ba mga ha ka jing sisyang ngam kwa ban le
tangba namar balai kabor yele persya jonga kamdon nata kadau ngakum le ya kata kaba kamon jonga katip syai bakade kabasniu bat ngam kwa ban le tangba ngale ya kata katang bangale ya kata bat ngai scam bangi baru khoi gila la ngi puli kani ka si jong Paulus te singin sa ngin la ban ngin ong hakano ko kom Paulus mut ban ong ka hendai la ngi phai sa ka jing em la jong la ngi phai sa ka jing em la jong ni sung thu shai bakalong si sha kumta la ngi phai sa ka jing em la jong ni sung thu shai ba bun sien ka pop ba manga ngale kadai kamdai ka pop ka ba manga ngakwa nata kadau ong ba ya kapop ka ba mga ngale teng bani thu khanas phang kata kapop ru ngale ran ngamnut namar ngale ran ngasngopo namar kata ka di kap bor jong kapop ha ka jing em jonga bat hapo jonga hi ngakwa ban le bha ngakwa ban em bha tang ba kumnu ngahap no namar ka an jong kapop ka sensyara ka jing em jonga hanre hatu ka jinglong jongi ka sokut sa hang ni yang ibaru khoi kibala yo baptisma ro ngidang kadang don kani ke jingale kadon bai kani ke jingale kadon bai tangba ka basngot nat haba penkut ya kani gelendong Paulus ong ba dala dehi nganem la ban lai dala dehi da ka bol la jong hi nganem la andai ai ngu ya blai pada lingba utrai jungi uji sukres ubala le ya kani na ka benta jonga jong pi wala pelat yang bet pi nak kabor jong ka jing te mrau ha kani ka an jong ka pop bamenta ngin sayo e ka an ka batmai ka an jong Jesus Christ yang ngi pi la ai ka jing e jong men siem bakut kham tam ha ka baptisma bal da ka kat ba mangi ngirang cha ya lam ha men siem bakut ngin sala ban job e kini jing kwa jong ka do ngin sala ban job e kani ka an jong ka pop lada manging isya ya lam ha mun sim bakut ya kani la le om dei da ka bo jingi da ka bo jong utra jingi Jesus Christ u blai hi u le da ka pa ya Jesus but lingba ka jing pha jong u je Jesus mangi i wei pe wei ngin sa yo ya ka an bet mai ka an jong mun sim ban job ya kani ka an jong ka pop ni hap ban dap da kani ka an jong mun sim ha ka mun sim jingi ha ka do nu jingi ha ka jing mut jing perkhat jingi hakal nong ba phra un sabteng ya kata ka benta kon men ko para ba ye kumlo ngin job e kini gi jingale persya a ki bawan ha po ka do no jingi ka baning kong kadai lada mangi ngi penlet jingmut sya e ngi penlet jingmut lada ngi penlet jingmut sekini gi jingko abra jingi li jing telot jingi ngi penlet jingmut sepang ki ki basniu la ngi pusan la ngi muddur ngi pen sngot nat ila di ki basniu baniale persya e ka pop la ngi jingko jingi kan solong ka ba ba hendai ladang ngi melien bani penlet jingmut sepang ki babha ki badan buram habawan ki jing perkhat ki basni ngi penbunkam no yala di dak ba penlet por haban duai rosary ne kanu jing duai siat ka bami na po ka do nu jungi ban ong le se jisu nga eme jisu khuble sibun jisu medan ringkat bat nga bat kumta terter habawan ki jing perkhat ki basni ho po do nu jungi ha jing jing perkhat jungi ha kata kom ngin sala ban job ya kani ka jingale jong kani ka an jong ka pop ya kani ka an jong ka pop tung ai ngin pendek por ngin pen melien ya la dia bandap da kini ki kitien ki babha habawan kinu jing sngo ban penon kam ban duai rosary la ne ban duai kini ki jing duai siat ki bami na po ka men siam jeng phi khanang ba ka jing mot jing perkhat jingi kanum so kut ha ka pop ha ka jing thmu ban le pop ne ha ka jing sngo tenat jing pen skun ya la dia da ka pop hendre kan dap da ka jing perkhat sepang utra jingi u Jesus Christ enero e Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching e ka mela ai ngi ha ku jungi u Jesus Christ u men jungi ba kading zu kaching e ka wala pan raham ki do no jungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba ka ku na menta kaching wan ka hima jungi to ai ba kaching e jumbi kan pan kalai ngi shakinong bet sambai bam juthat jong ka gospel to ai bi kisambai kin pun kalai kolong brio man brio na shapo bar yiki tha baro a ka jing mil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka pathai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai bi kaching e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani ka jing e kan pen sapriang ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jungi cha satla ka pathai chami ublei jungi balakar hujuna kan long kapuram
bar ka jingero si junam amen. Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi